Ka jingpule na Ki Kam jong ki Apostol, ka lynnong kaba 22, ka dkhot kaba 3 haduh ba 16. Paulus u la ong ha ki paidbah ha Jerusalem, nga long u Jiw ba la kha ha Tarsus kaba ha Silisia. Hynrei la pynsan pynrangbah ïa nga ha kane ka nongbah kum u khynnah skul jong u Gamaliel. Bad nga la shah hikai katkum ka rukom ba pyrkhing jong ka aiñ jong ki kpa tymmen jong ngi. Nga la shitrhem na ka bynta U Blei kumba long ma phi baroh hangne mynta ka sngi. Nga lah ban beiñ ïa kane ka lynti shaduh ka jingïap, da kaba kem bad thep ha patok ïa ki nongbud jong ka shynrang bad kynthei. Kumba u Lyngdoh Rangbah bad ka dorbar baroh jong ki tymmen ki san ki lah ban sakhi ïa nga. Na ki nga la ïoh ki shithi ba la thoh sha ki para bangeit Jiw. Bad kumta nga la leit sha Damaskus ban kem ïa kito kiba don hangta, bad ban wan ïalam ïa ki da kaba teh bakhum sha Jerusalem ba yn pynshitom ïa ki. Te katba nga dang leit bad hamar ba ngan sa poi ha Damaskus ha ka por shiteng sngi antad, ka jingshai kaba phyrnai na bneng ka la thaba kyndit kyndit sawdong jong nga. Nga la kyllon ha khyndew bad nga la ïohsngew ka sur kaba ong ha nga, Ko Saulus, Saulus, balei phi leh beiñ ïa nga? Te nga la kylli, Me dei uei, ko Trai? Bad u la ong ha nga, Nga long u Jisu na Nasaret ïa uba phi pynshitom beiñ. Kito kiba la don bad nga ki la ïohi ïa kata ka jingshai, hynrei kim shym la ïohsngew ïa ka sur jong uta uba la kren ha nga. Te nga la kylli, Nga dei ban leh aïu, ko Trai? Bad U Trai u la ong ha nga, Khie joit bad to leit sha Damaskus, bad yn sa ïathuh ïa phi hangta ïa kata baroh kaba la mang ïa phi ban leh. Bad haba ngam lah shuh ban ïohi namar ka jingphalang jong kata ka jingshai, la shu pyntin ïa nga da ki kti da kito kiba la ïadon bad nga, bad ngi la poi ha Damaskus. Te uwei u briew ba kyrteng u Ananias, u briew ba riewblei katkum ka aiñ, ïa uba la burom da baroh ki Jiw kiba shong hangta, u la wan sha nga, bad da kaba ïeng hajan jong nga u la ong ha nga, Ko Saulus, ko para jong nga, to imat biang. Mar kumta hi nga la imat biang, bad nga la ïohi ïa u. U la ong, U Blei jong ki kpa tymmen jong ngi u la mang ïa phi ban tip ïa ka mon jong u, ban ïohi u bahok jong u, bad ïohsngew ïa ka sur na ka shyntur jong u hi. Naba phin sa long u sakhi na ka bynta jong u ha ki briew baroh, ban ïathuh ïa kata kaba phi la ïohi bad la ïohsngew. Te mynta balei phi pynap? Ïeng joit bad to pdiang ïa ka baptisma, bad to sait noh ïa ki pop jong phi da kaba khot kyrpad ïa ka kyrteng jong u. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm ba 117. Khie leit sha satlak ka pyrthei bad to ïalap ïa ka gospel. To ïaroh ïa U Trai phi ki jaitbynriew baroh, to pyndon burom ïa u phi ki paidbynriew baroh. Khie leit sha satlak ka pyrthei bad to ïalap ïa ka gospel. Naba ka jingïeit baisynei jong u ka la synshar halor jong ngi, bad ka jingbat jutang U Trai ka neh junom. Khie leit sha satlak ka pyrthei bad to ïalap ïa ka gospel. Ka jingpule na gospel bakhuid katkum u Markus, ka lynnong kaba 16, ka dkhot kaba 15 haduh ba 18. U Jisu u la paw ha ki 11 ngut ki synran bad u la ong ha ki, Khie leit sha satlak ka pyrthei bad to ïalap ïa ka gospel ha ki jingthaw baroh. Jar uba ngeit bad uba shah pynbaptis yn sa pyllait im, hynrei ïa uta u bym ngeit yn sa pynrem. Kine ki dak kin ïaid synran ïa kito kiba ngeit. Ha ka kyrteng jong nga kin beh noh ïa ki ksuid, kin kren ki ktien bathymmai, kin rah ïa ki bseiñ, bad lada ki dih ïa ka bieh, kan ym pynsniew ïa ki. Kin buh ïa la ki kti ha kiba pang, bad kita kin koit khran. Ka gospel jong U Trai.